Sa shisien pat nga ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen para kiba ïeit jong nga. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh na bynta jong phi baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka channel ka jong ngi lynti bneng Way to Heaven. Bad ka long ruh ka jingpyrshang na ka liang ka jong ngi ba na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, kaba ngin wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei na bynta jong phi, ba ka ktien ka jong U Blei ai ba kan ïoh jaka kane ha ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei. Bad nga ngeit skhem lyngba kane ka jingpyrshang kaba rit ka jong ngi, nga ngeit skhem ba U Blei un ïoh ïa la jong ka burom. Bad kaba bun na pdeng ki mynsiem ki jong U Trai kin ïoh ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kin ïoh ruh ban ïoh ban phai sha U Blei. Ngi duwai ïa kata bad ngi kyrpad ïa phi ba phi ïa kynmaw lem ha ka jingduwai ka jong phi na ka bynta kane ka ministry ka jong ngi. Te ha kane ka step kaba mynta, nga don ban sa shisien ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban wanrah na bynta jong phi iwei pa iwei, ki hynmen para ba ïeit ki jong nga kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong ngi lynti bneng Way to Heaven. Bad ha kane ka step mynta nga ngeit skhem ba kaei kaei baroh kaba ngi ngin leh, ngi ngin ïaid lyngba jong kane ka step, to ai kein kaba U Blei un ïoh ban ïalam ïa ngi, namar kane ka dei ka step kaba bha, kaba khuid bad kaba janai kaba U Blei la ai ïa ngi. Kam don kano kano ka jingduna ha kane ka step, kam don kano kano ka jingduna ha kane ka sngi baroh kawei, hynrei to ai ba ngin pynbeit ïa lade da ka jingpynïaid ka jong U Blei, ngin pynbeit ïa lade ba ngin ïaid ha ka jingbha, ha ka jingkhuid bad ha ka jingjanai ka jong U Blei. Te kiei kiei baroh bret bret sha ki kjat ki jong ka diengphna ka jong U Khrist, khnang ba kiei kiei baroh ki jong ka doh kin ym ïoh ban leh donbor ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga ngeit skhem ha kane ka sngi mynta U Blei u don ei ban leh na bynta jong phi. Bad nga ngeit skhem ha kane ka sngi mynta U Blei u don kaei re kaei ba un kren na bynta jong phi, lane un pyni, lane un ai phi. Kata kan ka dei kaba U Blei un ai phi ka jingkmen. To ha kane ka step kaba mynta ruh nga don ka khubor na ka ktien ka jong U Blei shaphang uwei u briew uba haba u la mad ïa U Jisu Khrist, u la shem ïa U Trai ha ka jingim ka jong u, u la dap da ka jingkmen. Ka ïing ka jong u, ka ktien jong U Blei ka ong ka ïing ka jong u ka la ïoh ïa ka jingpynim ha kata ka sngi. Amen. Kata ka dei, bad nga ngeit skhem lyngba jong kane ka step ruh U Blei u don ei ei ban leh na bynta jong phi. Bad lada phi pdiang ïa ka ktien ka jong u, U Blei u don ei ei ban ai na bynta jong phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. To ngin ïa ïaid beit beit sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step mynta, ïa kaba ngin peit kaei ba ka ktien jong U Blei ka don ban kren na ka bynta jong nga bad na bynta jong phi lyngba jong kane ka step kaba mynta. Kumno ba ngin lah ban sngewthuh, kumno ngin lah ban ïohi kaei kaba ka ktien jong U Blei ka leh, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka don ban leh na bynta jong nga jong phi. To ngin ïa phai lem bad nga na ka gospel jong u Lukas, na ka lynnong kaba 19, na ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Nga ngeit skhem ba mar shu ong kumne ïa kane ka dkhot, ïa kane ka lynnong, nga ngeit skhem phi kiba ju pule Baibl, phi kiba ju minot ïa ka ban pule, nga ngeit skhem phi la pyrkhat bad phi la kynmaw ruh kane ka dei ka jingïathuhkhana shaphang John. Hooid, nga tip ruh ka dei ka jingïathuhkhana shaphang u Sakhaios. U Sakhaios u briew uba lyngkot ka rynïeng. Ngi ju rwai ki khynnah ha ki jingïaseng khynnah rit ïa kane ka jingrwai kaba u Sakhaios u long u briew uba lyngkot ka rynïeng. Katno ngim tip ki khynnah rit ki ju leh kumne katne. Te ngim tip katno ka jinglyngkot ka rynïeng ka jong u, ngim tip. Hynrei une u Sakhaios u long u briew uba lyngkot ka rynïeng bad u long u briew ruh u rangbah jong ki nongkhrong. U rangbah jong ki nongkhrong khajana, nonglum khajana. Namar ba une u long u briew uba bit uba biang, u long u briew uba don uba em, u long u briew uba bat ïa ka jingïoh, jinglum jingkhajana baroh ki briew ki wan ai ha u, namar u long u ka nongbat ïa kita ki jinglum jong, ki jinglum khajana baroh. Te ha kane ka por mynta katba U Jisu u dang ïaid lyngba ka Jerikho, ong kumno, ong ha khmih la don uwei u briew uba kyrteng u Sakhaios. Bad une u briew u la kwah eh ban ïohi ïa U Jisu namar la bna nam shaphang U Jisu, shaphang ka nam ka jong U Jisu ha kylleng sawdong jong kato ka shnong baroh kawei. La bna nam ïa ka kyrteng ka jong u ba u long uba lah ban pynkhiah, u long u nonghikai, u long u nongïathuhlypa, kumta ter ter ba ki briew ki pynbna ïa ka nam ka jong u. Te kumta hi une u Sakhaios ruh u la kwah eh ban ïohi, tang ban ïohi ïa U Jisu, tang ban ithuh ïa U Jisu. Katkum ka jingthmu hi ka jong une u Sakhaios kam dei hi ba un pdiang ïa U Jisu Khrist, kam dei ba un ngeit ïa U Jisu, hynrei tang ba un shu ïoh ban ithuh ïa U Jisu. Peit ha ka ktien, ha ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumno, ha ka dkhot kaba ar ka ong kumno. Ha khmih u briew uba kyrteng u Sakhaios uba la long u rangbah ki nongkhrong, u la long uba riewspah, u la pyrshang khnang ba un ïohi ïa u Jisu. Peit, u shu pyrshang, u la pyrshang khnang tang ban ïohi ïa u Jisu, ba u Jisu u dei uba kumno, uba ki bynta, ki ïathuh ki briew ba u long uba kumta, u long uba kumta. Teng teng ha ka jingim ka jong ngi ruh, teng teng ngi shu pdiang, la pdiang ïa u Jisu Khrist tang ba ngin shu don ha ka balang, tang ba ngin shu ïoh ïa ka long jingtep ban tep ïa kane ka met ka jong ngi, lane tang ban shu pynhun ïa i mei, pynhun ïa i pa, tang ban shu kumta kumta, tang ban shu leh, hynrei khlem da thrang naduh ka dohnud ban pdiang ïa u Jisu Khrist. Une u Sakhaios ruh um don ka jingthrang ha ka dohnud ka jong u ba un ïoh, ba un ïoh ban pdiang ïa u Jisu Khrist. Hynrei u kwah tang ban ïohi, ban ithuh uno uta u Jisu, ba kumno uta u Jisu ba ki briew ki ju ïalap, ki briew ki ju ïaroh, ki briew ki ju ïathuh khana shaphang jong u. Kata ka dei ka plan ka jong u. Barabor ha ka jingim ka jong ngi ruh, kata ngi ïaid da kata ka plan ka jong ngi, ngi shu kwah tang ban pdiang, tang ban shu don ha ka balang, ha ka niam ka kynhun, ngi shu kwah tang ban don kumta. Hynrei bad ka plan ka jong U Blei, bad ka long shabar jong ka jingsngewthuh, jong ka jingpyrkhat ka jong ngi. Namar kaei kaei ka jingmut jong ngi bad ka jingmut ka jong U Blei ka ïalait, ong ka ktien ka jong U Blei. Te kumta une u Sakhaios ynda u la wan, hynrei kaei kaba la jia, une u Sakhaios u long u briew uba lyngkot ka duniang kumba nga la ong mynne. Te haba u la pyrshang ban jngoh, u la pyrshang ban khmih ban peit, hynrei ha khmat jong u ki ïeng kita ki briew kiba jrong ka duniang ban ïa u ruh. Te tang na ka bynta kita ki briew kiba ïeng ha khmat jong u, um lah shuh ban ïohi. Te kumta ha ka jingim jong ngi ka long kumta, bun sien ngi leit sha U Blei, bun sien ngi phai sha U Blei, ngi kwah ban jan sha U Blei, hynrei kata ka rynïeng jong ka pop ka kah ïa ka jingim ka jong ngi, ka long kaba jrong haduh katta katta, haduh kaba ngim lah ban ïohi ïa U Trai. Ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 59 dkhot ba 2 ka ong, ka pop ka long ka kynroh, kata ka kynroh kaba kah hapdeng jong ngi bad ha khmat jong U Blei, kaba ngim lah ban ïohi ban jngoh. Teng teng ngi duh jingkyrmen, teng teng ngi phai dien noh, teng teng ngi kyllon noh, teng teng ngi pyrshang ïahap, ngim lah ban kiew na kata ka pop. Hynrei une u Sakhaios kaei kaba u leh, peit une u Sakhaios u khlem duh jingkyrmen, u khlem leit phai noh sha ïing. Hynrei une u Sakhaios u la mareh kham shakhmat bad u la kiew ha u dieng dumbur. Haba u la kiew halor u dieng dumbur, bad halor jong u dieng dumbur u la dem ba un jngoh, ba un ïohi ïa u Jisu Khrist. Te ngi ruh ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi, haba phi phai sha U Blei, haba phi mareh sha U Blei, phi kwah ban shem ïa U Blei, lada kata ka pop ka kham jrong, ka kah ïa phi, wat nym duh jingkyrmen, don u dieng dumbur na ka bynta jong phi. U Blei u pynkhreh ïa u dieng dumbur na ka bynta jong phi. Bad uta u dieng dumbur ka dei ka jingngeit ka jong phi keiñ. Da ka jingngeit phi lah keiñ ban leh ïa kiei kiei baroh, phi lah ban pyntwa ïa ki kynroh baroh. Bad uta u dieng dumbur u don hajan jong phi, phi don tang ban shu ngeit, tang ban shu ngeit ha U Blei. Ka la biang U Blei un sa pynmih uta u dieng dumbur ba phi phin ïoh ban kiew, bad phin ïoh ban jngoh na uta u dieng dumbur. To. Te katba une u Sakhaios u dang jngoh, u dang peit ïa u Jisu, u dang ïaid nalor na kata ka lynti, u Jisu u la khmih shalor u dieng bad u la ong, "Ko Sakhaios, hiar noh kloi kloi. Namar ha kane ka ïing ka dei nga ban sah ha me." U Jisu u khot da ka kyrteng, u ong, "Ko Sakhaios, to hiar noh kloi kloi." Ka jingthmu jong u Sakhaios ka dei tang ban leit peit, tang ban shu ithuh uno u dei u Jisu, uba kumno uta u Jisu. Hynrei ka plan ka jong U Blei ka dei keiñ ban leit ha ka ïing ka jong u Sakhaios. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei, teng teng ka plan ka jong ngi ruh ka long kumta. Ngi shu leit tang ban shu pyndep rukom ha ka ïing mane, ban leit ban shakri, ban ïaroh, ngi shu rwai pyndon burom, ngi shu leh tang ban shu pyndep. Hynrei ka plan ka jong U Blei pat ka don da kawei pat, ban ktah, ban pynkylla, ban change ïa ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Na kata barabor ko ki para bajing, ngan ong ïa phi, shaniah ha ka plan ka jong U Blei. Ka plan ka jong U Blei ka long kaba bha, ka long kaba khuid, ka long kaba janai na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kam don jingduna ei ei em ha ka plan ka jong U Blei. Ka plan ka jong U Blei ka long kaba perfect na ka bynta ka jingim ka jong ngi, lynti ka jong nga ka jong phi. Te to peit kaei kaba jia. Te haba u Sakhaios u la ïohsngew ïa kata, kaei kaba u leh, u la hiar kloi kloi bad u la pdiang da ka jingleh kmen. Da kaba leh kmen. Kumno leh kmen? Kam dei tang ba kmen, hynrei ka dei ka jingleh kmen. Da ka jingsngewkmen, da ka jingleh kmen ha ka jingim ka jong u, u la pdiang keiñ ïa u Jisu. Peit ha ka dkhot kaba 6 ka la ong kumno. Te u la hiar kloi kloi ruh bad u la pdiang sngewbha ïa u da kaba lehkmen. Peit, u la hiar kloi, u la mar shu ïohsngew ïa kata ka kyntien, u la hiar wut wut nalor uta u dieng bad u la pdiang ïa u Jisu Khrist da kaba lehkmen. Te kumta ko ki para bangeit jong nga, nga kwah ban ong ha phi, kumno phi pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi? Naduh kaba nyngkong, hato phi pdiang ne em da ka jingkmen? Phi pdiang ne em da ka jinglehkmen ha ka jingim jong phi? Phi pdiang ne em da ka dohnud, da ka mynsiem jong phi baroh? Namar ha ka 2 Kolosai, na ka lynnong ba 6, na ka lynnong ba 2, ka dkhot, ka shithi jong Kolosai ka lynnong ba 2, ka dkhot ba 6, ka ong kumno, ka ong ba kumba phi la pdiang ïa u to ïaid kumta ruh. Kumno phi pdiang ïa u naduh ka sngi kaba nyngkong? Phi pdiang da ka jingkmen, phi pdiang da ka dohnud, phi pdiang da ka jingkular kaba skhem kaba phin bud tang ïa u, phi pdiang da ka jingsngewrhem. Ïaid ruh ha kata, ïaineh ruh ha kata, rhem, ïai rhem ruh ha kata ka lynti ka jong phi. Wat nym wan thait, hynrei bun sien pat kumba ngi pdiang nyngkong pat, hynrei ngim lah shuh ban long, namar balei? Ngi byllad noh, katba dang ïaid sngi ngi byllad noh. Nangta daw ka kitab Jingpynpaw ka ong ba phi la ïehnoh ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Nyngkong ngi ïeit bha ïa u Jisu, ngi rhem bha, ngi sngew rhem, ngi sngew khlaiñ, ngi sngew shongshit ba ngin leit ban shakri ïa U Blei. Ngim kwah ban pep ban duwai, ngim kwah ban pep ban duwai, ngim kwah ban pep ban pule Baibl, ngi kat shaba leit ngi ju ïalap ïa u Jisu, hynrei mynta pat ka la sdang pjah, ka la sdang byllad, ka la sdang byllad. Te kam dei ban long kumta ko ki para bangeit jong nga. Kumba phi pdiang naduh ka sngi kaba nyngkong kumta to ïaid. To pdiang kane u Jisu Khrist da ka dohnud baroh, da ka jingkmen, da ka jinglehkmen. Haba ki briew ki la ïohi ïa u Sakhias ba u la pdiang ïa u Jisu, ba u Jisu u leit sha ïing jong u, ki briew peit ki la sdang ban kynthoh, ki la sdang ban ïathuh ïa ka jinglong ka jong u Sakhias. Ki ong noh u Sakhias u dei u briew uba pop. Bad ka jinglong ka jong u Sakhias kam dei tang u long u briew uba pop. Ha ka imlang ka sahlang, lehse ha ka background ka jong u, lehse kam dei kaba bha, kam dei kaba sngewtynnat. U long u briew kumba ma u, u phla na ka jong u shyntur. U ong ba nga ïoh sing la kum bam klop ïa ka pisa jongno jongno. Nga la shu shim da kaba shu thok ba shu leh donbor. Kata ka dei ka background ka jong u. Ïoh se u long u nongbat ïa kata ka pisa, u nongdum, u rangbah jong ki jong nongdum khajana teng teng. Ïoh se u thok u shukor, u bam ei ka pisa jong kiwei. Teng teng ha ka jingim ka jong phi ruh ïoh phi long kumta. Ïoh phi ïaid kum kata ka lynti, phi ruh phi don ha kum kata ka lynti. Ïoh se phi la kum thok ïano ïano, phi la kum bam pisa jongno jongno. Ïoh se phi la kum shukor ïano ïano. Ïoh se ki briew, ki paralok jong phi lane ha ka imlang sahlang, ha syndah jong phi, ki kren beiñ ïa phi, ki la ïohi kata ka jinglong basniew jong phi. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka step kaba mynta, U Blei u kloi ban klet noh ïa kita kiei kiei baroh. U kloi ban thaw thymmai noh ïa phi sa shisien pat. Lada phi pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, U Blei un ïoh ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Kumba U Blei u la thaw thymmai ïa une u briew ba kyrteng u Sakhias. Lada u la don kum kata ka jinglong, mynba u la pdiang ïa u Jisu, kaei kaba la jia, kaei kaba la ong, ha ka dkhot kaba 8 ka ong kumno, ka ong, hynrei haba u la ïeng joit u Sakhias u la ong ha u Trai, ha khmih ïa kaba shiteng na kiei kiei ki jong nga ngan ai, ha khmih kiba shiteng kiei kiei ruh ki jong nga, A Trai, ngan sa ai ha kiba duk. Lada nga la kum shim klop ïa kaei kaei ruh na uno uno da kaba mudui lamler, ngan siew pat saw shah. Peit, haba u la pdiang ïa u Jisu Khrist da ka jingkmen na ka dohnud ka jong u, na ka mynsiem ka jong u, ka wanrah ka jingkylla. U Jisu khlem ong hangne ba ma me me long u nongpop, ma me me donkam ban kylla ïa kane, me donkam ban kylla ïa kata, me donkam ban long kumta long kumta, em. Mar shu pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong u, u la pdiang da ka jingkmen, da ka jinglehkmen ha ka dohnud ka jong u, bad hangta ka wanrah ka jingkylla. Namar phi tang shu la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa u Mynsiem jong U Blei ha ka jingim jong phi, phi la pdiang ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, kata ka pop ka mih noh shabar. Kam don jaka shuh. Namar u Sakhias u la ai, u la buh ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong u, kita kiei kiei ki jingjakhlia baroh ki mih noh. Te nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, na ka bynta jong phi ruh ko ki para baieit jong nga, ai jaka ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Kiei kiei ki jingbymkhuid kiba don ha ka dohnud ka jong phi, kita kiba pynkhapngiah, kiba pynkhuslai, kiba pynlyngngoh, kiba pynkordit ïa phi, kita kin sa mih lut baroh. Ai jaka ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Pdiang ïa u ha ka jingim ka jong phi, te phin sa ïohi kan sa wan ka jingkylla. Namar u Jisu, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, na ka 2 Korinth 5:17 ka ong, uei uei uba don ha u Khrist, uei uei uba don ha u Khrist, u long jingthaw ba thymmai. Ki jinglong kiba don ki la duh noh, ha khmih un sa thaw thymmai. Ha khmih u la jia long ka jingthaw ba thymmai. Peit kata ka dei ka ktien jong U Blei ka kren. Te kumta u Sakhaios haba u la don ha u Khrist, u la aiti ïa lade ha u Khrist, u la long biang u jingthaw ba thymmai. Amen. Te kane ka dei ka step kaba U Blei u kwah na bynta jong phi ruh. Aiti ïa lade ha u Khrist. Phai ïa lade sha u Khrist. Ai ïa la ka jong ka jingkit ka jong phi baroh sha u Khrist. Un thaw ïa phi, un thaw thymmai ïa phi namar u long u nongthaw khiew. Ym don ka jingbymlah ha u, baroh ki long kiba lah, tang ba phi phin pdiang ïa u, phin ailad ïa u, khnang ba un ïoh ban thaw thymmai ka jingim ka jong phi. Peit, mynba une u Sakhaios ka la wan ka jingkylla ha ka jingim ka jong u. U la ong, ïa ki marshiteng kiei kiei kiba nga don ngan ai noh ha kiba duk. Bad ïa lada nga la kum shim klop nano nano, saw shah ngan siew, lada nga la shim 100 ngan siew 400. Kumta peit kata ka jingkular. Namar phi i, ka jingkylla ka wan, ka ktah ïa ka dohnud namar U Jisu u wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong u. Ha ka jingkylla ïa ha ka jingim ka jong phi, U Jisu u tyrwa ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ba phin ïoh pdiang ïa ka jingkylla, ba phin long kita ki jingthaw kiba thymmai. Te ka shong ha phi keiñ ko ki para baieit jong nga. Phi kloi ne phim kloi ban pdiang ïa kata ka jingpynthymmai ka jong U Blei. Ym tang ka jingkylla ka wanrah ruh ïa ka jingkular ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumno. Peit na ka dkhot kaba 9 ka ong, U Jisu te u la ong, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. Peit kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Haba phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, U Jisu Khrist u don ha ka dohnud ka jong phi. U Jisu u la pynduh noh ïa ka jinglong rim ka jong phi baroh. Ka jingkular ka jong U Blei ka ong, ka jingpynim u ai ïa phi. Uei uei ba ngeit ha nga un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Namar U Jisu u ong, nga ai ma nga ïa kata ka jingim. Nga ai ma nga ïa ka jingim kaba bymjukut. Te ko ki para baieit jong nga, kane ka dei ka step jong ka jingpynthymmai kaba U Blei u kwah ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Ïoh lehse phi ruh phi long, phi don ha kajuh ka lynti, ha kajuh ka jinglong kumba long une u Sakhaios ha ka jingim ka jong phi. Phi don ka jinglyngkot ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jinglyngkot ka rynïeng ha ka jingngeit ka jong phi. Phim lah ban kot, phim lah ban kam shajrong jong kata ka kynroh kaba kah ïa ka jingim ka jong phi. Ngi kynmaw, U Blei u don ka lad, U Blei u don ka lynti. Namar ka ktien jong U Blei ka ong na ka shithi ba nyngkong jong u Paul sha ki Korinth na ka lynnong ba 10 ka dkhot ba 13 ka ong ba U Blei un ym tynjuh palat ïa kaba u briew um shah. Ryngkat ka jingtynjuh kaba U Blei un tynjuh, un thaw ruh ïa ka lad ba phi khnang ba phin lait. Ka don ka lynti, u don u diengdubur ba U Blei u la buh na bynta jong phi. Ka donkam tang ba phi phin ngeit. Ïoh lehse ki briew ki kynthoh beiñ ïa phi, ki kren beiñ ïa phi namar ka jinglong kaba rim ka jong phi. Ka long kaba sniew ka background ka jong phi, kam long kaba khuid, kam long kaba sngewtynnat, ka long kaba jaboh, ka long kaba sngewsih, kam long kaba ïadei bad ka mon jong U Blei. Hynrei haba phi pdiang ïa U Jisu Khrist da ka jingkmen, ai ki briew kin kynthoh kane ruh, ne ka jingkylla kan wanrah ha ka jingim ka jong phi. Ka jingkylla kan wan ha ka jingim ka jong phi. Bad kata ka jingkylla kan wanrah kein ïa ka jingkular ka jong U Blei, bad kata ka dei ka jingim bymjukut. U Blei un ïoh ban kyrkhu na bynta jong phi ko ki para baieit jong nga ha kane ka step mynta. Shim ïa kane ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Shim nuksa na une u briew ba kyrteng u Sakhaios, na ka jinglong kaba rim ka jong u, mar shu pdiang ïa U Jisu Khrist ka la wanrah, ka la wan ka jinglong thymmai. Bad ka jingkular ym tang ïa u, ka dei ïa ka ïing baroh kawei. U ong no, ha kane ka sngi, ha kane ka ïing ka jingpynim ka la wan. Ong ha kane ka ïing ka jingpynim ka la wan. Lyngba jong phi ka lah ba kiba ha ïing ha sem jong phi, ki khun ki kti jong phi baroh kin ïoh pdiang ïa ka jingkular ka jong U Blei. Namar ka jingkular ka dei ïa phi bad ïa ki kpateng, ïa ki khun ki jong phi, kpateng ki jong phi baroh, kat kiba U Trai un khot. Te kane ka dei ka por, kane ka dei ka step jong ka jingkyrkhu ka jong U Blei ko ki para baieit. Ai jaka ïa U Jisu Khrist. U Jisu un ïaid na jan jong phi. Phi donkam kein tang ba phin pdiang ïa u. U Jisu u tied ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong phi tang ba phi phin pdiang, ba phin ong Trai rung hapoh jong nga. Rung hapoh jong nga. Pdiang ïa u da ka jingkmen, pdiang ïa u da ka dohnud baroh, pdiang ïa u da ka jingkhuid, da ka mynsiem, da ka jingmut jingpyrkhat jong phi baroh. Bad hangta U Jisu un wanrah ïa ka jingkylla, bad khamtam eh u don ka jingkular ban ai phi, bad kata ka dei ka jingkular jong ka jingim. Ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ainguh ïa me ko Pa kane ka por mynta. Namar kane ka ktien kaba im ka jong me. Thank you Jesus ïa kane ka por kaba bha kaba me la pyni ïa kane ka ktien jong me, la ai kane ka nuksa kata shaphang une u briew ba kyrteng u Sakhaios kumno kata ba ïeit jong nga. Bad da ka jingkmen u la pdiang ïa me kumno kata ba ïeit jong nga. Bad da ka jingpdiang ka jong u kata ba ïeit jong nga, u la ïoh kata ba ïeit jong nga ïa ka jingim kaba thymmai kata ba ïeit jong nga. Bad me la kular kata ban ai ka jingim bymjukut ïa u bad ïa ka ïing ka jong u kata ba ïeit jong nga. Nga duwai ha kane ka por mynta kata ba ïeit jong nga. Namar kine ki hynmen para ba ïeit jong nga kiba ïohsngew kiba sngap ïa kane ka khubor kaba ïeit jong nga lyngba jong kane ka step kata ba ïeit jong nga. Trai kyrkhu ïa ki ruh kata ba ïeit jong nga. Ai ba ma ki ruh kata kin nang ban pdiang ïa me kata ïa ka dohnud ka jong ki. Kin nang ban plie ka jingkhang dohnud ka jong ki ba ma me kata men rung kata ba ïeit jong nga. Bad ma me kata men ïoh ban pynkhuid ïa kita ki jingtngit baroh kata ba ïeit jong nga. Ïa kita ki jinglong bym khuid baroh, ki jinglong bym sngewtynnat baroh kata ba ïeit jong nga. Ïa kita men pynkhuid baroh kata bad men pynlong, men thaw jingthaw thymmai ïa ki kata ba ïeit jong nga. Trai kyrkhu ma me kata ïa ki kata ba ïeit jong nga. Ai ba kata ba kin nang ban pdiang ïa me kata ba ïeit jong nga. Ai kata kin nang kata ba ïeit jong nga ban bud ïa me kata, ai kin nang kata ba ïeit jong nga ban shaniah ha me, ban ïai ngeit ha me, ban ïai neh nang ha me kata. Haduh bad skhem ma me ko Pa ba ïeit ïa ka jingim ka jong ki kata ba ïeit jong nga. Pynthymmai ma me kata ïa kine ki mynsiem ki jong me kata. Namar kata ba me long U Blei uba khmih lyndet ïa ka jingbymhok ka jong ngi baroh kata ba ïeit jong nga. Bad me long U Blei uba thaw thymmai kata ba ïeit jong nga ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Trai ngi aiti tang sha me kata ïa kane ka por kata. Kyrkhu ma me kata ïa kawei pa kawei ka mynsiem kata kaba pdiang ktien ka jong me kata. Ai ha kane ka step kata ba ïeit jong nga kan ïoh mad A Blei ïa ka jingpynthymmai ka jong me kata. Namar kine baroh ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi baroh. Kane ka dei ka step jong ka jingpynthymmai. U Blei un ïoh ban pynthymmai ïa phi bad ka longïing longsem ka jong phi baroh.